Jisu la mihpat, u la jop ïa ka jingïap, ïa u khun langbrot Paskha. Khristan ïaroh, ainguh jingkñia, u Khrist u khun langbrot lui lui, la ki langbrot u siew kuna ban pynïasuk bad la u Kpa. Alleluia, alleluia, Jisu Khrist u la mihpat, u la jop ïa ka jingïap, ka jingïap bad ka jingim, ka thma lamla ki la ïaleh u syiem jingim. Ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong ba 15, ka dkhot ba 22 haduh 31. Te ki apostol bad ki tymmen ki san lem bad ka balang baroh kawei ki la rai ban jied katto katne ngut ki rangbah na pdeng u paidbah bad ban phah ïa ki sha Antiok ryngkat bad u Paulus bad u Barnabas. Ki la jied ïa u Judas ba la khot Barsabas bad ïa u Silas, arngut ki rangbah kiba ki para bangeit ki ñiew burom shibun eh. Ki la phah bad ki ïa kane ka shithi ha Rom: Ngi ki apostol bad ki tymmen ki san, ki para bangeit jong phi, ngi ai khublei ïa ki para bangeit Jentil kiba shong ha Antiok, Siria bad Silisia. Ngi la ïohsngew ba don katto katne ngut ki briew na pdeng jong ngi kiba la leit ban pynkulmar bad ban pynkhuslai jingmut ïa phi da ki ktien jong ki. Kim shym ïoh bor ei ei na ngi ban leh ïa kane. Kumta ngi la ïakynduh lang bad ngi la mynjur lang ban jied katto katne ngut ki nonglam khubor bad ban phah ïa ki sha phi. Kin leit lang bad ki lok ba ïeit jong ngi, u Barnabas bad u Paulus, kiba la phla ïa la ka jingim ha ka kam jong U Trai jong ngi u Jisu Khrist. Te kumta ngi phah sha phi ïa u Judas bad u Silas, ba kin ïathuh ha phi da lade ïa kajuh kaei kaei kaba ngi la thoh. U Mynsiem Bakhuid u la ibit bad ma ngi ruh ban pynkit ei ei ha phi palat ïa kaba donkam eh. Wat bam ïa ki jingbam ba la tyrwa ha ki blei thaw. Wat bam snam. Wat bam ïa ki mrad ba la kharwait. Bad to kiar na kyrkom ïashong ba la adong. Phi leh bha lada phi kiar na kine kiei kiei. Khublei. Ki nongrah khubor, ynda la phah ïa ki, ki la leit sha Antiok. Hangta ki la lum lang ïa ki riewngeit baroh bad ki la ai ha ki ïa kane ka shithi. Haba ki paidbah ki la pule ïa kata ka shithi, ki la dap da ka jingkmen na ka bynta ka khubor kaba pynshlur. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 57. Ngan ïaroh ïa me, A Trai, hapdeng ki paidbynriew. Ka dohnud jong nga ka la kloi, A Blei, ka dohnud jong nga ka la kloi. Ngan sa rwai, ngan sa rwai ka jingïaroh ïa me. Khie joit, ko mynsiem jong nga, khie joit, ko maryngthing bad ko duitara. Ngan kyrsiew ïa ka step phyrngap. Ngan ïaroh ïa me, A Trai, hapdeng ki paidbynriew. Ngan ïaroh ïa me, A Trai, hapdeng ki paidbynriew. Hapdeng ki jaitbynriew ngan rwai ki salm ha me. Naba ka jingisynei jong me ka kot haduh ki bneng, bad ka jingshisha jong me haduh ki sahit bneng. Long uba la kyntiew burom, ko Blei, halor ki bneng. Ai ba ka burom jong me kan tyngshaiñ ha ka pyrthei. Ngan ïaroh ïa me, A Trai, hapdeng ki paidbynriew. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 15, ka dkhot ba 12 haduh ba 17. Ka hukum jong nga ka long kane, to ïa ïeit markylliang kumba nga ïeit ïa phi. Ka jingïeit bakhraw tam ba u briew u lah ban don na ka bynta ki lok jong u ka long ban aiti ïa la ka jingim na ka bynta jong ki. Phi long ki lok jong nga lada phi leh ïa kaba nga hukum ïa phi. Ngam khot shuh ïa phi ki shakri, namar u shakri um tip ïa ka jingleh u kynrad jong u. Hynrei nga khot ïa phi ki lok, namar nga la ithuh lut ha phi kat kaba nga la ïohsngew na u Kpa jong nga. Ym dei ma phi kiba la jied ïa nga, nga keiñ nga la jied ïa phi. Bad nga la thung ïa phi ban leit bad ban pynmih soh shibun da u soh uba ïaisah. Te kumta u Kpa un ai ha phi kat kaba phi pan na u ha ka kyrteng jong nga. Kane te kata kaba nga hukum ïa phi, to ïa ïeit markylliang. Ka Gospel jong U Trai.